jingpom pathar ki khlaw ki batap a southwest Khasil district kadang yai peteng hadu menta omtang na benta ban shalan ki dieng ki karkhana ki badan hakeleng ki jaka Henry kabakham isang sot kalong ka jingpom pathar ki khlaw ka longru na benta ban thang rnga ban shalan ya u haki wei de ki jaka laban kedo ba kani ka kam khai ya urunga ka kham duna haki por liur Henry tang marshus dang kani ka yom talang kani ka kam khai kala thanam yang hakaba la yoi ba omtang shekithan West Khasi Hills district jong kam jela Meghalaya kabala ju banana bha ya kani ka kam thang bat khair nga Henry hakini kisni wat ka Southwest Khasi Hills district ru hakani ka kam khair nga kala yeng rasong bha kumbala sakhi yakani na shem haka jingne jurem jongi nong tho khubor ka Southwest Khasil district hakabala lap babon tli kishnong hakithan warsan lingdo bat kishnong kiba markham bat kishnong diwian kiba dang beteng hadu menta yakani ka kam thangra bat khai ya u omtang kata yaka jingdon jong urnga ubla lum thop la lapru bon tli ki jaka shikilenter jong surok badayat na wa kaji terter hadu nongrin yang bat kishnong ba marjan ki badan hagini kithan na markata kum kani ka jingne ka pelingoru halor ka jingbam tuklar jong assembly committee on environment hakaba ki ong pakat kum ka jing thu jongki ka clean environment ka kynthup ru yaki khlaw ki batam bat ka jing penjot bat pom pathar klem ken shu yaki dieng ki baren barya ban thang rnga hadu baki khlaw kin silan lut khan ka kata hadu ka kata ya kamaryang kum ka jinglen shop jongki bor kamaryang kum ki eryong erngen ka jing tuwa ki lum ki wa ha ka por slap nakadaw jong ka jing bam scam shu ka kendo namar omdan shu ki thiet ding ki bakajit ya ka jing sngam ka kendo ka wan rai ka jing jot jong ki yeng ki sem jong ki nong shong shnong bat kham tam e ka jing shit jong ka sngi menta ka nang keu haba yanu jor bat ki snam ki blalen